Welcome to Lamjingshai channel. Please share, like and subscribe and press the bell icon. You will never miss any. Oh, Marma. Sngew ka 5 tarik ka dei ka election re. Oh, acha mo. Ïeng noh ne? Biang ta. Ïeng i phu. Jop. Ngan kymbat nga te. Jop beit. Pun long MLA nga te Marma. Tei katno ka ïung? Kwah ar mala ne lai mala ne? Ka 5 tarik. Oh, ka 5 tarik. Ka biang kata sa kynduh stiap mo. Kymbat noh stiap pynta. Kymbat noh stiap. Biang. Ta sa kynduh la stiap. Nga ruh leit sa sha ïung. Te sa muid phui tang stiap. Sa kynduh beit ha la ïung phui. Mo. Ta. Dang leit phui ta ho. Ïa ta mo. Bak mchop mo. Ta. Shan, shan. Boleh deh, sepok kumno. Malik te. Ïa. Ïa te. Kali la ora kali. La ora. Ïa. Sepok te. Song. Kano te kali. Kymbat kano te. Ñiah nga mo. Ñiah phu kan, ñiah nga. Target! Target! Baroh, baroh, target! Baroh, baroh, target! Baroh, baroh, target! Te ha kane ka por mynta ngi ïa don lang ha kane kajuh ka jaka ba ngi don ha kane ka program bad mynta mynta hi ngan ai kren ha i secretary jong ngi. To ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paidbah kiba la ïawan hangne hapoh ka jingïalang jong ngi. Te ngi ai khublei ruh ïa i candidate jong ngi ban sa ai reng ha kane ka election, i Bah John. Te katno ngi dap da ka jingsngewkmen ba i Bah John i la wan hangne ka shnong jong ngi. Khublei shibun Bah John. Te ngeit skhem ba kane ka jingïakhun ba mynta ba baroh ki kam ba phin sa trei kin sa long sha kita kiba ïaid beit bad phin sa long sha uta u nongjop ha kane ka election ba mynta. Te nga ruh ngam don ban kren shibun, tang kane hi, khublei shibun. Khublei shibun ïa i secretary jong ngi ba la ai jingkren ha kane ka por. Bad mynta ngin ai sha i candidate jong ngi ba don burom ba in shim noh ïa kane ka bynta ba i dei ban kren. To, khublei shibun ïa chairman bad secretary ba la pdiang burom ïa nga mynta shane ka meeting. Te kaei ka bynta nga wan ban ïeng hangne mo kum u candidate. Nga ïohi na dong sha dong, naduh ka thaiñ Mawhati nangne shathie ki jingduna suda. Te ha kane ka por nga ïeng da la ki jong ki kjat kumno ban leh bha ïa ka surok ne ki skim kiba donkam baroh. Bad lada phi pynjop ïa nga, kiei ngan pynbiang, tangba ym ba lah palat, hynrei katba lah ngan pynbiang ïa ki. Lyngba jingkyrshan lem jong phi ki paidbah, bad lada nga long nongjop, ngan ïa kyrshan, bad lada phi kynduh jingeh ngan ïarap bad kyrshan lem ïa phi na dong sha dong. Khublei shibun. Khublei shibun ïa i candidate jong ngi ba la wan ha kane ka por ba kumba i la kren, hynrei mynta i dei ban ïoh hi ïa uta u soh ba thiang na phi ki paidbah ba ngi dei ban ïa kyrshan ha kane ka por. Te nga kwah ban ïohsngew na ka sur jong phi ki paidbah. Baroh baroh. Ha ka sla. Baroh baroh. Ha ka sla. To, khublei shibun. To, ngi ai khublei biang ïa phi ki paidbah sa shisien pat. Ngi ai khublei kyrpang ïa i Madiang, candidate jong ngi. Bad i Marangbah, iba la ïadon ryngkat lem bad ngi kane ka por. Te mynta hi shuwa ba ka meeting jong ngi kan sdang, mynta ngan ai jingkren ïa i Marangbah ban pynithuh ïalade bad ïa i Madiang. Tang mynta hi, khublei shibun. Khublei shibun ïa phi i nongïalam shnong bu don burom ïa ong ïa. Te kumba phi tip ïa wan na ka shnong bu jingeh bha. Sa bu ïa wan ruh ïa wan da ka bor biring. Te ha kane ka por ba mynta nga ai khublei nyngkong ïa i Madiang bu don burom ong ïa. Bu i kum i candidate o i, ïa ong i ai i candidate. I dei i ban sa ïa ai riang. Na kane ka bynta une u snem bun sa wan mynta. Kumba baroh baroh ngi ïa tip mo. I Madiang i la wan na ka ri bu jingeh bha. Te i la shut ñiep ha ka riang ban ïakhun ïa kane ka election. Te paidbah baroh nga kyrpad na phi bu phin ai ka vote mamar kawei. Bun ïa thiap ha katei ka sngi. Ngan ïathuh ïa phi symbor ha ka eit. Te ïa ka jingpyndonkam ïa ka eit i Madiang in sa batai halor kata ka bynta. Te kali lait spong shu ïa ba ma. Bu fan noi mo. Mo Madiang, biang. Biang, biang. Te mynta mynta hui nga ruh ngam da ïa miah shibun ki kyntien bu ngan kren. Te tang kino ki kyntien bu khyndiat. Khublei shibun. To, khublei shibun Marangbah ba phi la ai to ki kyntien kiba sngewtynnat haduh katta katta. Te ngeit skhem ba i Madiang ruh in sa long i nongjop ha kane ka kynti kaba mynta. Te kumne hi ngan aiti noh hi i Madiang ba in kren. Khublei shibun. Te ngi khublei phi baroh bu phi la ïa wan lang ha kane ka jaka kabu na ka bynta ka ong ngi. Ka symbol kabu nga ïeng ka dei ka symbol ha ka eit. Te ngan batai mynta shaphang kane ka symbol jong ka eit. Te kane ka symbol jong ka eit, sngap. Kine ki phlang ki kymbat, ki dih ki siej. Mynta katba ki dang mut ïa ka mariang, te ki long ki jingthaw kiba la ai U Blei. Bad kine ki kymbat ki phlang hadien ha ka sngi kaba last kin sa kylla ha ka eit. Ki phlang lyngba jingbam jong ki masui ne ki blang, kino kino ki jait mrad khlaw. Haba ki la bam, ka la rung sha kpoh te ka kylla ha ka eit. Te ka shit shane nongkyndong. Nga sngew ai bu nga pyllait kudam. Ka eit ka dei kabu bun bha ki ong donkam te haba phi thung ïa u, ba ong shano phan mo. Haba thung ïa u phan te ki donkam ïa ka eit. Thung ïa u hadiam, donkam ïa ka eit. Haba thung ïa kino kino ki ong thung, ki ong tiap. Khamtam phi shano nongkyndong, te phi donkam bha ïa ka eit. Khlem ka eit te u ong thung ong tiap, um ju khei um ju san. Lada phi paidbah baroh, phi kohnguh ïa ka ai kabu nga nga ong. Sa peit kano ka surok Mawhati, tang hapdeng lai sngi kan sa ïong ngaiñ sar lang sar. Phi ïadei na nongkyndong. Te nga tip ba phi ïarui masui, ïarui blang, ïarui muid, ïarui kino kino ki mrad kibu ki bru ki jait rui. Ïa ka eit phi ïa sumar bha bun ïoh bun thung thung. Te dei kumta nga sa ïeng ha symbol ka eit. Dei na kata ka daw nga kwah bu ki bru ki long kum kita ki ong thung bad nga nga dei ka eit. Lyngba kata nga nga lah bu ngan ai ïa ki ong donkam ïa phi sia baroh khoit. Bu phin khei phin san ha ka im bru man bru ïa kabu la shai ne la shisngi. Lada phi thiap ha nga ki khynnah samla baroh khoit, ki nongjot bor ne ki khynnah samla ki jait smat ba mut lehkai jot bor, lada phi kwah ka madan, ngan sing da ka tyrpet ne da ka kymphad ne, katba phi kwah. Na ka bynta ki khynnah pule, nga kwah ba ngan ai kawei ka ongmut. Lada nga nga jop, te ngan ai ka kam ïa kito ki khynnah bym ïoh kam, te ngan ai ka kam ba kin leit dei duma ne dei kwai dong ha ïew ha hat. Ngan sa pynkhreh nga ïa ka ai ka bud donkam. Hi mynta nga la ïohi ba ka surok Mawhati ka long kaba mala mo, te ïa wan khnang da ka bar biring. Namar ngi sngewsuk ei ba ka kali riam te kan shu jot noh tang shisien wan na shnong shano sha Mawhati te ka long suk ei ong. Te ïa wan khnang da ka bar biring bad haba ïa shong ha ka bar biring, kata ka ong shong sngew kam ju shong thait tang khyndiat ruh, ka ju khih shynter. Lada phi ai kyrshan ïa nga, sa peit hadien lai sngi ka surok Mawhati kan sa ïong ne kan sa jyrngam ne. Tang kata kawei. Na ka bynta ki khynnah pule, lada phi ai kyrshan sha nga, ngan ai ka kam ïa phi sha baroh khoit. Ngan wanrah da ka blang. Lada phi phim don nongtrei ïa ngan wanrah da ka blang. Tang ba phi phin ïoh kam phin tiah mlien ei da ka blang. Man ka sngi phi ïoh ïa la ka kam ka jam. Lada phim don nongtrei shano shatai, tiah ei da ka blang. Kan heh kan san phi ïoh ïa ka eit bun thung thung. Te kata. Bad sa kawei nga kwah ban ong ïa phi, lyngba symbol jong ka eit, nga kwah ba phin ai kyrshan da ka ktui ka ding bad ka mon, phin ai kyrshan ïa nga u Madiang. Ta khublei shibun. Madiang ba don burom ong i candidate, o i candidate, i ba la ai ki kyntien ki ba thing haduh katta katta. Wat ka dohnud ong nga ba wan lang ruh nga sngew ka la thnam hur hur. Ba la kular ha phi ban ai ki jait pa jait ki skim. Ki la ong ba kata ka balang kata ka masoi, te ki nongrit pule ki bym ba la pass ka spah shaniang, ki bym ïoh kam ïoh jam te la kular kumta te ïa ai ki jingkyrshan ba pura. Na kumta ong i Madiang. Kumto MLA ba wan election shano, kumno lah ban ïeng MLA shano haba tang ka thymmai la ong ruh ym lah khap. Tang ka pisa la jong ruh ym don bun thied blit bun khap thymmai. Phi lah shaniah phi bah? Em. Em. Un tang shu jop baroh ki skim un sa rah lut sha shnong baroh khoit. Phi mynjur, mynjur ïa kata? Mynjur. Mynjur. Te haba kumta ai kein ka ong kyrshan u pura ha i Madiang ba in jop ha kano ka election ka bun sa wan. Te mynta baroh baroh ngin ong lang ha ka eit, ngan ong nga. Baroh baroh. Ha ka eit. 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 Khublei shibun. To, khublei shibun Rangbah bad i Madiang ba la ai kato ka jingkren. Nga ngeit phi la ïohsngew hi ha kaba i Madiang i la pynpaw ïa bun jait ki skim. Te sa ai ka jingkyrshan kaba pura ïa i. Te mynta ka por ka la poi sha kaba kut ha kane ka jingïalang jong ngi. Khublei shibun. Mynta sngi ïa u vote. Mynta sngi kein. Tem radio. Tem. Pynheh ne. Oi. Apa? Pynheh ka bang tang suwe. I Madiang te. Sngap khubor na kein. Oh. Sngap te khubor. Ïa u vote ka sngi. Ta. Kane ka dei ka All India Radio Shillong, Megahan. Ki khubor ñiew vote ba mynta ka sngi. Mynta ngan sdang shuwa na ka Mawhati constituency. ki la don san ngut ki candidate kiba ïakhun ha kane ka kynti. I Bah Jilele i la ïoh 1573 vote. I Bah Lehtuh 2356. I Bah Pihuiñ i la ïoh 3060 vote. Bad i Bah John i la ïoh 50601. I Madiang i la ïoh 50602. I Madiang i la long i nongjop ha kane ka kynti bad i la tam tang shi vote ïa i Bah John. Yes! Ong ai phui, jop phui. Te, sei kali na na? Ya. Ya. Te, lai. Baroh, baroh. Baroh, baroh. Baroh, baroh. Baroh, baroh. Baroh, baroh. Baroh, baroh. Baroh, baroh.